Good morning, Pralok. Mentak sini, mentak step. Nilak don hang nih ha. Ka thuê liền bagi chạy ống. Ka jingking mau tuli. Ha bahap kawa sora. Bat kan ni kawa kan ke jing peniat jong ke senong ksat. Sate ke don senong. Kan ni ka la de ka jaka. Yat ka jong turis. Ka ba Papau Nam ha kaba Kibreu Nam Meghalaya Bana Sabar Meghalaya Kilawan sekanika awak tamaki wan ban jingi hang ni kanika pung wan ban jingi ki wan ban songling ban sum ban yelek kai bat ngles dang ban yo i pat ye ki jing lek klam akor jong Kibreu ki bawan sekanika awak ki don ki plastik ki don ki jabok ki don ki jaban Apaki wan ban syong ban ya sa kai ban ya lek kai ban ya bam ban ya di sini ki wan ra ki parking jong ki song jong ki ya bread pathar sani kalau ke jingkerpat ba onda pilawan sani sumha ban lek khoi jaka ban sumar khoi ban burom ya kamariang namar ba ada pi burom ya kamariang kami mariang kan burom kelai pi kani ka jaka ka balong internet ba best ha pinwan pet jaka gitu giding jong kemarin yang internet untuk kata-kata pet kata ke jingking diri gitu ginong kuai nakta pet katu kapung clear water fresh water clear haduk kata-kata ada pipen ngam yang ke ba pin bread nang ni sha thi chapo pi i bakan poi bet ta kosuk ke jing jelew ne ke thuai kalau gomba san hadu 10 meter menang ni sha thi ki don bun ki pung ki bakum kini ki jaka jingi ki bolong safe bakum jingi bat ki jaka ki internet ki dok ha khasau ki share sengkai share yong ki lun ki japi ki don bun jat ki dok kan kawa nganget ki turis nang ni khmat ha pakiwan chani kinom lek klam akor rei kin burom nya ka mai mariang ke jongi nang makan long ka bakhuj ka ba internet bat ka ba ihun pinwan man page kan ka jaka radon na prenyo fiki bompat poi Gila man komen hang ni ban pan ya ka phone number dan ni ka location nang ba ngin la ban ya pi ya ka jing tip ka company ya kan ni ka jaka ba pinwan chani kalau save la da pi submit chani la pi ra do khwai sindon ni ka dok ha khwai dot thli khwai dot share bat pi khwai ki ai kalau save kata-kata ya pi kan ni ka jaka bat kitai hang tai hila man yoi tai nong khwai pen i baka de jaka ka babun dok ha kini turis ki bawan pat ki bread de ki luar biar ki bread de ki foil ki bread de ki plastik ki babun jaj ba penlong yang ki try snong ki try jaka sini ban bitar de London ki bukum kita nginum sya syu ya pi ban wan sani de ngau ba ban ya lek khuj Sengau ba ban burom ya kami mariang ban burom ya ginong penya chinong yo ke chinong ksat ke badai ban pej ban kami ya kan kawa bat ya kan ka jaka sekan ka jaka Kublai Sibun Pralok have a nice and beautiful day.